Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipidang subhai pi barok syaga bati CTV rengkat bat kimat jangan ni kejan miet kahan riu Tarik Nailur arjar arpsan. Kimat Khubor na Jylla. Ka Office District School Education Officer bat Subdivisional School Education Officer Pyrthei District. Kalapun kup buram ya gino hikai daga District Award ha ga jing rakhi ga sni buram gino hikai lane ga Teachers Day kum ga jing ai jing itu bat ka jing ai jing yero ya usin yang ben hei uba gino hikai glano sha usup utiar ban kentiu bat ban sandur ya lawe jong ki knas. Hadirin baka Federation of Ad Hoc School Teachers of Meghalaya dang shen kalapan benar ban mi sya surok bat ban pelong daga jing yaki persya ya jing bemla jong sarkar ban penkiu ya tulap jongki nong hikai school ad hoc hagane ke Jylla menteri ketenat pulih putih ke sarkar Jylla rakam sangma ula kular baka sarkar Jylla kan eksamen shua ya jing terwa ban penkiu tulap ya nong hikai tang syuk hambiang kepla yarong jong ke sarkar. Hadirin baka ying bishar Meghalaya High Court kala pendamno ya ke jingkeno persya ya ke Menteri Berim Ketenat Pulih Putih ka Dr. Amperin Lengdo yau Director Berim jangka Elementary but Mass Education UJD Sangma bat ya ke Deputy Director Berim Kekong Amika Ai Lengdo dak baong ba kamdon setia ke jingta siali ka New Trap Youth Council kala bu jingkeli dak baong yano ke sarkar mentakan pengat ya ke jingkit kli halor ke jingsya wengkam jongki arspa saupun rengut ki brio hadien bala ujor baka don ke jingle bomhok hakarukam tungkam assistant teacher haki lower primary school house nam arajar pra. Ka Khasi Students Union nong Thamai Circle kala keno baka anti-infiltration check gate ke badon hakisnong Bernihat Pyrthei District kadai tang ka Durbula namar baki brio ki bomdan wat ya ki kot kislag babiang ki yo bandrung lightland man lagasngi. Presiden Keseng ba Richard Maukiu layatu bahaga jingkhenra ya ki nong bela bar Jylla ki Pyrthei ki snong ki badon hapo ke jeli jongkatain nong Thamai Keseng kalapan pai no kumba shispa arpungut ki nong Pyrthei bar Jylla ki bomdon ya ki kot kisla ki babiang. Kajing pensengau pai ba bala penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board halor ka jing temu jong ka Meghalaya Cements Limited lani ka Top Sem Cements banti yo motion hamuyong tlus niang chirupi hagajaka ka bahe arpun rio point san hektar kala yait bet da ka jing kersyan jong ki pai ba nong shong snong bat ki nong yalam snong ka thain narpo nrei light no tang ka KSU marway ka bayeng persya yakani ka public hearing. Hakaway na kijingja ba sngok trim way samlaw ba hapo live host nam karta ai nagasnong maulen triang ula syaot rendang haga yeng ga bempat dep bansna bat ke bempat don basa usodar gasnong maulen triang ula kentu ya ki bor jengka an bagin simkhia ban labdien yo bale ya gani ka kam sneu bat ula kenturu ba ununu bale gani ka kam runar un sngobaban 1 IT no yaladi. Kibala pelong ya kejing tokit ke bebenia halor kejing syak peniap Raja Raghuvanshi ha arliang riat Gunung Rim umblai hajan gawe saudong sora kila IT no syaga Kashari Judicial Magistrate First Class jong sora Subdivision Court ya ka charge sheet ke bah news pak handai posla rengkat bat kitiar bala yok kurup kum ki sakhi satar kidikot Kaseng Khasi Students Union nong mensong unit hapok kajing yalam jong u Assistant Organizing Secretary usamla pencengan kupar lengkoi bat u Publicity Secretary usamla pentengan karjana kila yok bat ya kawai ke kali ke bekit ya ki bar Jylla ke bomdon ya ki kot kisla ke babiang. Kini ginong bela bar Jylla kila yatu hagi dekot jong kaseng ba ki day ki bertemu ban lek tray bela shan New Shillong bat hadian kani ki dekot kaseng kila pa ba kin lek pai biang shalagi jaka bakiwan. Kinong yalam jangka New Trap Integrated Territorial Organization Shillong City bat ke Maulai Circle rengkat ke jingsenran lang jong officer ketenat enforcement jangka Khasi Hills Autonomous District Council kila lek ban khang kerdep ya kedukan jong wei bar Jylla ke badon hamot pran. Uni bar Jylla ula pla baula syong dukan hamot pran la san snem kenti claim apply ya ke trading license but ya ke labor license.
ha ka jing lai ban khan ra ha ki showroom, petrol pump, guest house, construction site, but kiwe hapok snong maulai nongkwar but maulai mauyong, ka new trap achik national movement maulai circle. Kalalap ba kidon ginong bela barjela ki badon ya ki kot gisla, but kidon ru ki bumdon ya ki kot gisla. Kumta na kaliang jong seng, kalakon tu ya ki nong penyai ba ki day ban tungkam daki khasi, daki weipat ki jaj rin. Kat arngut ki samla ki bala im kerni ha jing di drug, bala syakem ha ki dekot jong ka new trap integrated territorial organization Southwest Khasi Hills. Kila pla ba ki yo drug na Shillong East Khasi Hills district, but na nong stoin West Khasi Hills District. Kajingilang balakot da ka Khasi Students Union, Laban Circle, yaki pratali ki dorbar ki badon hagathain Laban Shillong, kalashim yakarai, banam shashu yanoru, ban ai yeng wai, yaki briu ki bumday na ka briu new trap. Ka KSU kalau pentip ba kani karai ka kuntup ru ya ki batrei ki basyong basa hapo ki guest house bat ki dukan baper kumjuk ru ya ki nong bela barjela ki bawan trei bat sa ha ki jaka trei jongki. Ka Aisyah Khatun baju khot sen kum ka pahari ka bala benana ba kum ka snar khayi drop ha ka Jylla Meghalaya ka bala syakem ha ki pulet anti narcotic task force East Khasi Hills district kala syak pengat hapo ki kendon jong ka prevention of illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances act kador bar snong nong sok pho apa mau prem ka pen pau ka jingait ka bas kem baleng ba kani on sala ban rat ding khong ya ka jing jelai jong drop na po snong haga singi buram ya kinong hikai ka Tarik Nailur arajar opsan lapalai pai bai ka jing ruai ai buram ya kinong hikai ya ka bala tho bat thau do menteri sarkar uba polung do la ruai do Daryl deng do lapan bit penbiang do Augustin kurba bat lapan wandor pan hagador jong ka video ki dau ba meban ker lapang kani kedai ke jingruai ke bu nong tho ukwa ban ai buram ye ki nong hikai ki bala prang ye ki jingmut jing perkhat jong u bat ki balong ru kum ki syarak ki batbe jing syai hagilenti ya jong mentang ye phai shi mat Khubor na Kylleng kari ka Election Commission of India kala kentai ya video jong ka Congress ka baong vote chor gadi chor da ka ba penpau biang ba ka jing penmi pai ba ya ka dor CCTV jong ki jaka tap vote kan pen khen ya ka jing long ri jong ki nong tap vote ba ya ka jing long kerpang jong ki kala kedau ya ka rai jong yeng bishar Supreme Court ba jong ka Bombay High Court ba ya ki dor ki CCTV labo tang sausan sengi kat kum ka ain pat kalapan scam biang ya ka kamram ban penne ya ka jinglong kerpang jong ginong tap vote bat ka jinglong hok jong ka election kat kum keriti sensya lakmi lenti ba ka jing pen kela ya ka GST kin kentiu ya ka jing dawa nomor ba ka jing pen hiar ya ka khajna ka pen bhai ya ka jing pen mi pisa bat ka penduna ya ka dor jong ki tiar badon kam bat ka penlong ya ki mar kum ki kali ki tiar elektrik bat ki tiar snayeng ban khambet dor kani kan penke im ya ke jing penon kam kan ajing mentoi ya ki nong rap bat ki kamrit kamria kan penroi ya ki loan hakleng ki jaka dealing khot ki MSME ka rap karyang ki wei ki marbam ka baya hap bat ka jing thmu jong ka India ban roi ka yok ka kot ka bakentup lang ya baro Menteri Rangba ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath labatha badai ban le ya ki medical but ki fitness test man la ka live nai khamtam ban peknya ya ki khmat jong gi nongnya bos khnang ban sngan hasurok bat ulaban jor ya ki jing perking ya ki kendon ya kali bat ki jing pen sungtho pai ba ula kenturu ban penbena ya ki rukam ki nonglek nongwan ban penbuon syu ya ki bos elektrik ban penyat ya ki rio shimet ya ki jaka charge bat ban kham klan ke jingkit kli hak transport MP ka Congress Sasikant Senthil ula kentat ya ki jingkeno jong MLA ka BJP Janardhana Reddy bala penyedai ya bat ka jingtep brio ha Dhamasthala da ka baong baki long ki bom don nong rem bat ki badon jing tmu ha ka san hima sima
Ula mudui ya ka mukot tuma Punjab buram hagi yeng bishar jong Bengaluru persya yo ready da ka bakantho ya u namar ba ula lute ya ki marpo khndo jong ka Karnataka bat kentat ya ki jingkeno kum ki bomdan jingmon. U menteri rangba ka Jammu and Kashmir u Omar Abdullah ula let Syaki jaka bala syak ta haga jing shile jong ka Anantnag ula yakendo yaki longyeng bala syak ta bal ula kular ban penpoi ki jing yarap bat jing kersyan bapura yaki lanot bat ban penbhapat yaki bala julor. Ka sarkar jong ka Mamta Banerjee kan penduk pendamno ya kumba arpu ar hajar teli ki kali sarkar ki bala palat ya ka khatsan snem karta kentup ya ki news pak teli ki kali pulit hadin ba ka jingya aksiden ke bajur kala penpau ki jingman ki kali ki bala rim ki snat rekam sarkar kila sedang ban bujli ya ki daki kali elektrik ki batmai hakaba ka jing penduk no ya ki ladap banyat kat kum kerukom kat kum ke hukum jong ka yeng bishar. Lakno bawai Dr. MBBS uba arfusan senam karta na Muzas Farpur ula ya ubala tip kerteng kum u Austosh Kumar Chandra ula klat no dak basiat yap yala de dak sulai arktang hadien katdoganisni bola phel ha ka examen PG ki pulet kelapen scam ya ka daw bola snow jenjar namar ka result kila kurup ya ka sulai bat kidang tokit ya ka ni kijingja. U menteri rangba jong Punjab u Bhagwan Man u bala syak sumar na kadao ka jing thai ka jing kheshit bat ka jing duna ka jing tiet u klong snam ula nang kham yo bor bat la ban pelat no yo u shen na ka jaka sumar ki doktor kidang beteng ban bodin ya ka jing ko jing khia jong u hadin bola tresh tam pelat ha ka ban ai jing yarap ya ka bor ya ha ka por ba ka jing shlei mentapat ni pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Ka office jong ka Jatiya Party lani ka Japa jong ka Bangladesh hadaka kala syak pun julor bat syak thang ha ka sin ka baar ha kini ki shpo sngi ha padang ka jingkiu ka jingyakan at san hima sima hapok sarkar bashipor bala yalam daw Yunus kinong yalam ka Japa kila keno yau gono otikar parishat halor ka te ka jing syak thambor kat bagaseng kala kentaj baka don keti dak ba penpau ya jing sniu jong ka ain bat ka suk kasan ha kari ka North Korea bat ka Russia kila ya soi ya jing yate ban kentiu ya jing trailang ha ka jing ya dai ki pat ba bat ka jing bentrai kam ya ka ain dak ba khmi bha ya ki kam runar ki kam leno bat ka jing pahara ya ki khapot kani ke jing yate kalong hapdeng ke jing penyar ya ke jing yate hapdeng ki arliang mamla kentup ya ke jing tmu na ke benta ke jing kieng thamai ban pensuk shushu ya ke lek kawan nasiliang shashiliang pun bat ke jing trailang hagi kam sipai ka yo ka kot bat ka culture. U menteri rangba do Narendra Modi jongkari India onnom ai jingkren hak dorbar ba jongka United Nations kaban sawan Pause u menteri kambari US Jai Shankar un mikmat ya kari India haka arpunyu tarik u September. Kedorbar kaba prapo jongka United Nations General Assembly kaban sedang haka khandai tarik Nailur kan pelik jemut haka jingsuk karoi kapar bat kahok longbreu manbreu haka baki nongelam jongka Pyrthei kin kren haka jing yemir kelum naduk ka arpulai tarik haduk ka arp khandai tarik Nailur. Menteri Kambari jong ka Hungary Peter Zizato ula ong bagari jong u ka thiet peleng ya ka umpniang na Russia namarba kamdon kilat kilenti kat bagi weipat kiri ha Europe ki thiet bore ya ka jo ka umpniang leng bagi wei kiri hakador ka khamrem ula keno ya ki nongkan tho bagi long ki ba arsap da ka ba pen kesan ya ka jing syania jong ka Hungary hagi pipe ban ka keno ya ka European Union bat ka Croatia ba kim shimla penyar ya ki weipat kilenti ban penkiu ya ka baiket mar ka World Health Organization kalau penbena ba ka mpox ha Africa kam deishu ka jing ha ka kot ka khia jong ki pai ba ka bala pen sngo khia ya ka Pyrthei namar ba ki nongpang kila khamduna ban ka jing la ban yakun kalong ka bateng wala kataru kala maham ya jingkiu kansan jongane jingpang katba ka Africa CDC kadang ken ya ka mpox kum ka jingpang beserkai ha ka doba ka badon kam ban beteng ban pek ngor
Kisipai jongga Israel kila siat yap yau nong Palestine Ahmed Shahede ubasan penyu senem karta hakawai ke Jakarta lasi jongga West Bank daga baong ba u klem suit nyu ya ke jing beta bat ula bread ya ka tiar ke bagi subah seniu. Kihe sorkar jongga Palestine kila penrem jur ya kata ke jing siap peniam bat keno balak hanglat ya ki kali kit nong pang bakan lek ya rap eu hapdeng ke jing jur jong ke jing siap kem ke jing khenra bat ke jing penhe ke jika song jong ke jakasa hagi jaka bala siap keni jubo. U Presiden jangka United States u Donald Trump ula ong ba un priang sngubha yau Vladimir Putin bat u Xi Jinping kum kinong pek ngor ha jingelang jangka G20 house nem arjar arpun riu ka ba u tmu ban penlong ha ka Doral Golf Resort jong u ha Miami. Ula penting kena ba un pep no ya ka G20 ka banlong ha South Africa mentau snem nrei un pa yo Vice President JD Vance namar ki kunrum kenram hari lacong. Itu gilong kimat kubleh. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.